ka parti ka barang Tmai, ka parti ka barang Lung Hagarta, ka parti ka barang ya linti mentadang kumalais nem tam. Bat ka ka parti pat ka ba barok ki pai kmat. Bat ki badon ya ka jing snokya nam ta ka judgment riu. Ki don ka jingerman satang ha ka Voice of the People Party. Ki badon ka jing perkhat nam ta ka la shai ka la shisngi. Ki don ka jingerman satang ha ka Voice of the People Party. Kalong ru ka ba phla ba pinyo i banadu ki het ki barit ki klung ki kena ki elap ki riu ki pur ki khana ya ka Voice of the People Party. Bat kani ka jinglong ka lapenlong i ki babon balang bakin penpau bagani hi ka parti kani ka parti kaba ublay udan ka jingtmu lese ban poit ya kani ka ri ka jingi ya ka judgment riu ka jingi na kani ka jinglong kabalong menta na ka bamsap na ka jingduk ka jingkerdu na ki kam lebor bat kum ta ter tika don ka jing kmi lenti bat ka jing shania jong ka judgment riu hi ya ka Voice of the People Party baganong maka kaban ai pat ka jing shngai ya ka judgment riu ka jungi hoi ki don katu kani kiba la phaidino lesi tenrei kai ka bangi lele kan penpau shaka perthei ya ka jinglong ka shisha jong kita kibon ban apply tiket na ka parti ka jingi ban pendet ya kata ka jingtmu bat ka thong ka ba ka parti ka bo hakmat manai ka jing shakri ya ka judgment riu lingba ka district council ki badan hakani ka jila ka jingi badru lingba ka sarkar jila ka bangi da kmilenti ba klem ardatin ka por kan poi ba ka Voice of the People Party kanla ban kurup mane ban bat yo lakam juga sensyar ka karar hakani ka jila ka bagi ka jingi komadon baong ba ka Voice of the People Party kalau job haga quarter final lapinis rim ya ke MP election kum ka quarter final yana job shisha daga jing job ka badon burom bat menta ki ong bagani ke MDC kandai ka semi final haga jinga linti bat haga jing yakun jong ka party bat ka final kandai ke MLA election namar babon na preng ki pai ba nong song snong ki snong tho lingai baga don kam ka jingkala hagani kari ka bait ka jingi